Ka break up jong kine ki case kiba thymmai ki long kumne. 57 tylli ki case kiba thymmai. East Khasi Hills ki don 33, na kine ki 33, ar ki dei napoh Armed Forces, Paramilitary Forces. Hynñiew random sampling napoh Khlieh Ïew. 12 random sampling napoh Motphran. Phra random sampling hapoh Anjari. Iwei random sampling hapoh Police Bazar. Iwei dei returnee, iwei patient hapoh Ganesh Das, bad iwei patient hapoh Woodland Hospital. West Garo Hills, lai, ki dei ki Armed Forces, Paramilitary Force. West Jaintia Hills, iwei, i dei i patient, iba dei napoh RPHS Hospital. Ri Bhoi, iwei, i dei returnee. West Khasi Hills, 17. 17 ki dei napoh Shallang, random testing. East Garo Hills, ar, baroh ar dei ki returnee. Total active case hapoh ka state haduh mynta, na ki riew paidbah ka mut ki civilian ngi long 583. Bad na ki military, paramilitary force ki long 380. Shallang, on the 20th, that means yesterday, they got 14. Today they got 10 more. Then Riangdo, they got two on the 19th. And today and yesterday negative, all negative. Shallang altogether tested 176 on the 20th, that is 14 positive. Till 3 p.m. today, they got 10 positive in Shallang, and these are all the high risk contacts of those 14. And in Riangdo only two. Na kine ki 57, hapoh East Khasi Hills ki don 33. Ar ki dei napoh Armed Forces, bad 31 ki dei na kiwei kiwei. West Garo Hills lai, Ri Bhoi District iwei, West Jaintia Hills iwei, West Khasi Hills 17, East Garo Hills ar. Ki case kiba thymmai, ki case kiba long active haduh mynta ka sngi ki long 963. Bad na kine ki 963, 599 ki hap hapoh East Khasi Hills, 376 ki dei na kiwei kiwei, bad 223 ki dei na ki Armed Forces, Paramilitary Forces. West Khasi Hills 18, South West Khasi Hills iwei, Ri Bhoi 92, West Jaintia Hills san, East Jaintia Hills phra, West Garo Hills 221, South West Garo Hills saw, South Garo Hills ar, East Garo Hills lai, North Garo Hills 10. Kiba recover mynta ka sngi baroh ki long 19. Bad na kine ki 19, West Khasi Hills ar, West Garo Hills iwei, Ri Bhoi 10, West Jaintia Hills iwei, East Khasi Hills san. Bad baroh kiba recover ki long 749. Bad kiba khlad noh ki long hynriew.